Mynsiem u ong ka kordit ka pang, nga shiliang nga thrang. Haba ngi don hapdeng ka jingkordit ka jingshitom, haba ngi dei ban buh ruh ka jingkylli ïa U Blei, tang nga kwah ban pynkynmaw, wat buh ka jingkylli kaba pynsngewsih ïa U Blei. Namar U Blei u la dep ban jubab lut ïa kiei kiei baroh lyngba ka ktien ka jong u, ïa kaba ngim klet kawei kaba nga pynkynmaw ha kane ka por. Shaphang ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 3 ka dkhot na kaba 19 u ong, ïa kiba nga ïeit nga sneng nga sympat. To sniew jyrhem namar kata to kylla kaba mut. Ïa kiba U Blei u ïeit hapdeng ki jingshitom kaba ngim klet, kaba u la ai ïa ngi ki jingshitom ba ngi dei ban sngewthuh, ba ngi dei ban kylla kaba mut. Ki Jiw ki ngeit ba kino kino ki jingshitom kiba pang, kiba wan ha ki ba u briew u dei uba pop. Bad ka don ruh kaba nga ong lehse U Blei, haba kiwei ki kwah, kumba kwah u Soitan ïa u Job, u shakri uba janai uba ïaid ha ka aiñ U Blei. Ïa kata, haduh ba u Job u ong, ngam pdiang tang ïa kaba bha, wat ïa kaba sniew ruh. Wat ka kurim jong u, bad ka la i kren beiñ ïa u. Wat ki lok ki jor, wat ki khun samla, ki khynnah ki kren ïa kata. Kumta ha kane ka por ngan rwai ïa kane ka sur hashwa kaba ngan leit wad ïa ki kmie ki khun jong nga na hospital. Nga kwah ba ka jingsuk ka jong U Blei hapdeng ki dohnud ka pang haba ngi mad. Tang ngi khmih lynti, ngi thrang kumba ong une u nongrwai shi mynsiem. Ïa ka jingsuk, mo, kan jan. Te kaei kaei baroh ha kane ka por ngi dei ban ïa ïaid lyngba kane ka sur kaba nga sngewtynnat na ka bynta kita kiei kiei baroh. Ka dohnud ka pang, ha shiliang nga thrang, ban dih ki um U Blei ha bneng ba bang. Trai Kynrad to ong, te lano ïoh shong ban peit ha me junom, shi jong nga me long. A Jisu Kynrad, me la ïa nga kum i khun barit, me ïeit ïa nga, me pynim ïa nga, me sha diengphna, ynda la biang ka ïa, me wan shaw ïa nga. Nga kynmaw sngewbang ba ngi ju ïai lang, ïa shalong ïa i, haneng ha barang, wan jop ïa u paid, riew dujok ba shai, ban khang ïa ka mynsiem, ban her ban shongthait. A Jisu Kynrad, me la ïa nga kum i khun barit, me ïeit ïa nga, me pynim ïa nga, me sha diengphna, ynda la biang ka ïa, me wan shaw ïa nga. Ka kordit ka ban, nga kwah ba men wan ïa shem pat sa shisien, ka jingsuk ka jan, A Blei ba ïaileh, ka kular me la teh, ka jingsuk ka jong nga, nga kyrpad to teh. A Jisu Kynrad, me la ïa nga kum i khun barit, me ïeit ïa nga, me pynim ïa nga, me sha diengphna, ynda la biang ka ïa, me wan shaw ïa nga. Nongrwai shi mynsiem ong, ynda la biang ka ïa, me wan shaw ïa nga. U Blei un ïarap, un kyrkhu ïa kiei kiei baroh. kiba nga rwai, ka jingai mynsiem ka long kaba pyndon burom ïa U Blei. Na ka bynta ka burom jong u. Amen.